kluj ba ka jingatai bat yatai hapok ke HADC nadu bawan lane bayalam da ka isi jong ka VPP lane upra kublei pi ki parlo ki bajpet ya ki video ha kaneka channel utep lang channel nadu ba ka VPP kalalong kanong alam ya ka HADC nio i ya ka jing shong shet bat ka jing kluj ha ka bedei bat ka dorbar hapok ke HADC ha kini ki singi ki bamenta habang gipai ha ki rensan social media nio i ba kaliang persya hai kecing alam jong ba tidos kan kilabu bun kicing keli ya ke isi ke batmai kata ke VPP habang gipet lemba kilat patai kubur nio iru ba ki MDC ki barim ki kambo ya kicing keli ki ba kambon lada syupet bat ju sngap la i kumba maki ki dei ki batmai bat ke isi ke pemta kadei ke barim bat habang gipet ru kat kum kicing keli balabu da ki MDC ki barim i kumba ki kamtip ha ki MDC batmai bannya ki MDC ki barim i kumba kini ki MDC ki barim kim don experience AARM haga bedei bat ke HADC abang ipai po rensan social media kam tama po Facebook namar kacing mi bun palat kicing keli na way na ki MDC kata ubat titos kan ka way ke post hapo Facebook group kabala tho kumne ko titos melale ayu haki por jong me haba melayu i yaki kumte hana ada kajing bomla yalade sa penbut naman ya ki way barok ngitem ba ubat titus kan udai way UMDC balalong UCM hapo ke HADC kajing keli kalong ba balai syamnale ya kita ki jingo i ki jong u ha kapor ba ulong kum UCM hapo ke HADC syuk-syuk habang ipet hapo ki rensan social media hapo ke HADC ha kini ki singi ki pementa ka VPP ka badang syushimti tang ha kini ki kendiat penai i kumba dai maka ka balasan syar ya ka HADC ha kini ki slam ki balai Enrique klet pat yalade bagi dai maki ki balasan syar ai kini ki slam ki balai baro parlo kato pisngo kumno ha ka bedei bat kati ka post hapo Facebook pila ban komen ya ki jing sngo ki jongpi hapo comment section wat klet ban subscribe ya kaneka channel na benta ki we pat ki video bangin sapen mi kublai chipon